Namar ke jingo jingnam ki paidbah ka thany, halor ke jingbym biang ke rukom treikam, jong ke MRB Bank Aradonga Branch. Ka HYC Ri-Muliang Circle, kalalik ban iakynduh yo branch manager jong ke niga bank, ban ya phylliew jingmut, halor kumno ban weng yakini ki jingeh jong ki paidbah. Ha ke jing iakren na kaliang u branch manager ulapan sengau ha ke seng, ba ke jingbym biang ke rukom treikam ka dei na kadau ka jingdun apalat ki nong trei, kumjo ke jing bom patla ban penbiang ya ki machine ki bodon kam. Kumta na kaliang ka seng kala dawana ka head office MRB Shillong ba kari ban penbiang ya ki jing don kam ha ka tika bank kamtam ki nong trei ki dang duna palat. Namar hadu menta ki dang don tang laingut. Hanre ba phai pat ha ka bede bat ki customer ki labon ba. Kumjo ki machine kim pat don wat ko update machine ru pat don. Tara ki paidbah ki pha update ki nong tre ki ha ban le dau khulom kum ha ki juk barim kumta na kaliang keseng kala banjur ke head office bakadi ban penbiang nadong shadong ya ki jinon kam jong ke tega branch namar lada ka tega branch kam biang ya ki jinon kam ka jingma ka ap bale se ki brio jong ke tega than kin salai ban thep pisano shaki bang ka asam. Kumta na kaliang jong keseng ka penpau bakam so ya halo kani ka jinglong jingman bat ka penrem ya ke MRB ru kumjo namar kum keseng kilayo i ru bawat ke ATM ru ke teka bank kala di ban bono ong uba ko carriers imle publicity secretary HYC Ri-Muliang Circle. Menta kasini na kaliang jungi ka HYC Ri-Muliang Circle tingkat ka jingeh donlang jong in charge jong ka circle jungi samla sun nilayo ban mi hang ne hapo bang MRB Aradonga Branch halor ka jingud jingnam jong paidbah habaya dei bat ka jing sertok brew khantam ka baya dei bat kam seipsa da nakaliang jungi ka sang nilayo ban iakynduh ru ya branch manager jong ka ne ka bang ban pinsngau bat ban ya phylliew jingmut halor kumno ban ya thaulat thaulenti ban ra ya ka jing pensuk ki paidbah habaya dei bat ka jing jong paidbah khamtam kam seipsa don kapor ru ba ki paidbah lada kiwan ban seipsa ne ki yang lain bro sisngi henre enda janmit dal de kapor khangbang ki hablai phai thli no siyeng buat sita yor don teng kimyo seipsa kani kawan ra ka jing le se ki paidbah jong kadong kathan bat khamtam kani ka bang kam deisu kabang ka dan kendiat customer menta kene kabang kala bun customer bha kala kobar bun bha kisnong hagne ka area bat nasne sathany nang trais nasne sathany Ri-Muliang jungi ta ngi kwa ban pha ka message sa ki bor bahalor kumju lingba jong branch manager ong ba un pinsngau sa ki bor bahalor sa head office lingba I Sherman head office ba in phai khmat lem sekine ibang kumno ban penbiang khamtam ki nong trei Namar bangiu I ki nong trei hang ne ki don tang arngut laingut lese kane kon wan ra jing bat khamtam kumno bakin penstat ya kam haba ki nong trei ki duna te ka weiru ka long ba ki machine ru kim da biang bha ne te na kaliang jungi ka sangi kwa ba head office ka dei ban phai khmat ban pha ki tiar ban pha ki nong trei ban penbiang la kumno sangut ringut ide ba kila de ban bu hang ne po bang khamtam kane ka bang ka don hang ne po border area le se ki customer hang ne bang lingba ka jingbym biang treikam jong ne ka bang ka penia ki bat le se kem pynlong ki ba kin le khap sano ski bang sapo asam se ka de ka jingdu nong ka jala jungi te ngi kwa ban pha kane ka message ba la kumno kide ban penkloi ban don ban simkhia ban phai khmat lem ban phai ki nong trei bat khamtam ki machine bat hagaju ka poru bila ban ong ba bila ide ru ban don no da ka ATM hang ne ha bo bang khnang ba ki paidbah ki ba kwa ban sei pisa sejar kin pensuk lingba ka ATM kimdom kam ban ya yang lang than ban ya ap ban ra da ki passbook ne nama khamtam kala long shift wala da don ATM ne nama ka don ka police station kala don ne hajan hi te ikwa ban kerpat jur yang head office jong ka MRB ba kin simkhia ban phai khmat sagane ka dong ka thain sagane khamtam kane ka Aradonga MRB Aradonga Branch ne Namar ni ui ba lada
kim biang kitiar kita kan marak jingeh di wadi kine ngim ang ba kim kabang kim kine kinong tre ne kisuki ne kila gunung ne i sai kedar ba kim biang kitiar kita ba ke jingduna pelat kinong tre ne po bang